beli tray kenrat mo bela ai kenika si ka ba kerpang parat namanta ka jonga bat kinom song sunung joka kharsan laban mo prem constituency kajing job ka jonga kamde itang kajing job jonga hari kadi kajing job hi jong kinom song sunung joka laban constituency ngko ban ai ku beli kerpang iwe pi we nong song sunung ki ba kersan bikam kersan boro habang ala sajid menta kum MDC jong kharsan laban prem ngan tray lot namanta jong boro porba dei ka polling la keren ye phi ba islang ya kata ka sistem campaign ka bathmai mengikut ya ka silent campaign nal ada brem harja khandai nga explore ya ledi nga tray bo batki pajba baki ya ai kata ka medsim ngayo ban tray batki bat nga suthu ba pleng kane ke election kamdi festival kumbo pi menta ikum ka festival kane kadi bante ya kalawei jongi that's why nga shim ya kata karai bangin ya le ka silent campaign where we meet people door to door niyo iki meeting ki ba fair apo ki kentaj ki ba nilai abu ik jingilang tika ike kalong ba sutanat ba ki pajba nong song jo kalaban hi ki pediang e kane ka silent campaign bat ngatrai lang nes kemat nang buni ban penbut ngatrai it's high time namanta jongi ki khasi ka ba nginaban klet no ya ka election ka bandai kum kane ka songshit mo ka tem ka put mentan habang awan nang teru nga sakot hadu kentas teng kamlachu it seems kumba kadi ka festival mri su kata ka jingjob namanta bantay kalawei tinga nga kami ale ban songsuki ndre nga ale ban sansar ban pej namanta ka imlang salang ban wanra kata ka jingkela ka baper kumbangala jukren hak jingelang baper ya kari khasi maroi nganumla ban penkela ndre ini kuntaj ki pajba bai jungka khatsan laban mo prem ki ba laai kani ka jingjob ka ba long ka ba kerpang mde tang menta ka jonga ka menta jongki ngan persang bantri ka ba bahatam namanta jongka konsumsi ka jong lejong kinong song juga konsumsi laban kipe ya kakam kimpe ya kani ka jing songshit bat kipej yo briu batrai bat banla banunra kita kejing kela bat kejing mentoi ki baper kamtam ko mangala akren ning kongru kadi ka commercial area ru ka ba jur haka khai pateng ru ngia ban benta ban pej bah nang ta da pipej haka ratio jongki voters ru haka MDC ka don tang 100% ndai haka meli ka don hadu 90% ka extra tinga suthu ba kajing yatri rengkat bat kipej ba kadi ki ka jing job ka ba long mentas long mentan ngan tri be namanta ka jing don kam jong pej ba dengan pej ke ka benta ka bangala ban yo ka babatam mangan le namanta kibriu jong ka konsumsi ngan benta ban pej chata ti bangan tri bat no nam tri bat no ngaru ngam pat yo ka exact figure ngin pej kum no kolong agini ki siar sing pa kliyo hi ka jikte mama ju na haran kat boro ki nong tabul be baton yo kat salam bo premi kemen ba job nomor ba kuman pun kemayo pi hakatinga arja ka kendai urem takat kendai bos te ngan suy thu ya pi nyau phau na ka chispa kinong song snong ka laman mo pram MDC konsensi kimtip ki ken ba ulong MDC hi barki mar sendram sibla song than utrai be ulet chipat ba yarap ya kaya padu yarap ya ka duk kosong yarap ya ka development ka mulai te sibla song than tenang takdaw ki nga soban ay kublay ya ginong tabut ba baton yo katsal bang program ya kay sab ko ba ki ula tre ula ay ka jing ki ru ki ay jing ni yo ya jing job kabutan purong te ngi so ya kamen but kan ka jing job jung ba ki ka ay mesim su yo ba ki yang arum tu hakabangi rengkat berporo kinong kersan kinong tabut jong katsal bang program kumbengi ju tre ngin ay tre na benta kabit kabiang jo ki pajba ki kam simet ke jongki longyi la ka de haga yap ka du la ka de jingduna jongki haga yo ko kod la ka de kono ka skim ru ko bagi de men yo chupat ba kum ju trengin ngin beteng ban yai tre na mata ki ba nga supa ene ka khobor na ka manta jong ba ki ban manta ka jongaru la de shimi ya ka jing hikai jongki jong bible ka kod ba khu jong bible la ni ka kod kentang ka ba khu kahikai ba wat ya kitu ki ba msimla wat yo tu ndong shonro mdai ban ngiat yu syariat re bring him to the right direction yalam yu shiglanti ka ba ba tengiru hi ni longumta wat la kiwi wat la kitu ki ba msimla jet yo ba ki ba msimla jet yang kaying jungi arp so ta ka pli na ba pi kelano le la benong le si kadon ga benong ke jubakla ke perkat pertanya kala long dakung wei nre abo ba ki ula job
baru gitu ki bom simla tab la kerja di barkiru kayin ke jonga jong barki wan kela ale ya trilang kang bangin nginte ya kalawai ke babah jong katsal lapan mo pram kon ba jong ka ri kasih jantia kam tam manek hasi ba mo kajing job jong pura imat kare kanyo dekla yo ban taw ya ke isi le ka sorkar po council lesi overall kibabun ki balang ki pajba nong tabut ba start be baton ke jungi hasit lub jong kare kasih jantia ki kwa jing kala te ki kwa jing kala lesi kan kare gaji kwa jing kala ban island ya ke VPP bakin tray kan kum ke juban lak bagi lak supaya te hope for the best but hadin beradab job ya election ni job nakanono parti ne job independent ru ngini tray rengkat na mentaka bit ka biang na mentaka lawe ki jong ki hun jong ri ka si jentia bat garu jong